Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Bante la kami ke jing sapriang jong ke Jingpang HIV ke menteri badipet ya ketenat ke koi ke kya ke kong Ampareen lingdo hene ke singi ke lalu mi ki doktor ki Ophisar jong ki tenat beper banyatai halor kumnu bante la kami ke jing sapriang jong ke Jingpang HIV ha ke jela abakran ber ki nong thok kubor ke kong Ampareen ke le thu ba ke jela kan hab ban penkre ki program banyakran halor ke Jingpang kam tam ha ki jaka sor kalau benrap ru dak boong bangimla ban mudur ki badani ke Jingpang kalau Kiew baham tah ke jela ke sorkar ke hab bandai halor kani bat kumdo bante lakam ke Kiew jong ke Jingpang kalau benrap ru dak boong bakidau ki penong ke Kiew ke Jingpang HIV ke dina kadau jong ke Jingïalang yu uju uternya injek bat ke Jingbom yada haba shongkha kamtam bat ki brio ki ba imja dak ba demen ke Jingbom test silade ke bandra ke Jingma ke bakrawe ke ying ke sem ke dong ke than hi baro ke wei kalau benrap dak boong baka sorkar kan amla bante lakam kremde trading card ber kisnong kitha ber Jingïalang niam ba per shushu ka kong Ampareen ke lethu baga Kiew jong ki bayo ya ke Jingpang ke jurbha batman usnam kumba khandai hajar duna ki bayo thamai bante lakam ya kani ke sorkar ke shim ke sinjam ban ajing hikai ki patba bat ban hikai ru kumno banyada na ke Jingpang mene mestem niyo kalat banginya mi bat pen ya kani ka jingja ka bangi ui saudong jongi ha ka jela ka jongi ba ka jela Meghalaya menta kan hab ban penkre ye ki programs bat ya kilintiyat nang ni syakman ban sedang ban keren syapang ka Jingpang HIV AIDS ti kumbakalong habang ipet ya kita ki research kiba ja saudong jongi kawan ka jinglum jong ka jingtip ba ha ka jela ka jongi ni hab ban sedang ban don ki programs kiba long targeted kiba long focused ban discuss ya kani ka problem jong ka HIV AIDS kam tam le ha ka jaka sor numla ban mudur ba kita kiba don ya kani ka Jingpang HIV AIDS kila Kiew hadu kata-kata but haba pi yo iba kini ki numbers ki sedang ban double ban triple ti kum ka sarkar ni hab ban sedang ban don ka targeted approach ban keren syapang kumno ban address ya kani ka Kiew jong kita ki numbers jong ka HIV AIDS pila ban ong ki daw bon sin hi kidai ka jingdon jong ka HIV AIDS nakadaw jong ka jingpendon kamlang yaki needles ande kata ka baong ki inject I drunk ti haba phi pendon kamlang yakini ki inject shim yakini ki jingpuan drugs but ba phi pendon kam do jo u needle but ki weapon ka jing ka chance for pin your HIV AIDS kalong very very high kabaar kita ki commercial sex workers lani kibriw kiba imja nakakayimet ti kita ru tengkat kiyo ya kani ka HIV AIDS bat bonsin namar bam test ya ladi kani kala banwan lam ka jigma ka bakhaw ya ka yeng ka sem ya ki bahaya ki basem ya ka dong ka snat ka bakishong but ka sarkar tang naladi kanumla bakan telekam ne ya ka no ka program kram ka jingitre rangkat bat ki dong kishnong ki nongyalam niam bat kumta terter kham kenrei hakini kisnem ni hab ban pet pa ka sarkar kanum yo thia ban ni dei bet ban target
ya kini kijad jingma kiba up ha ka imlang kasalang kumba khandai spa prapu artli ki kes ki batmai ha ki kendit snem manusnem kane kade very alarming but ngimla show ngi happen adopt ki practices ki belong aggressive ngi hap man pen ba ngile ai knang ba klem dap penrem ne klem da nyom ya kita ki bodoni ngi Jingpang rei ngi petru ba ka safety haka imlang kasalang kanum syakta pinum laban mudul tang na pedeng jong kita ki baladep test positive ru hadu khatsan khatnyo persen lagi ki no ya kataka jingsha sumar balai ki ngi kum ka state ngi di ban wat tip hato don ne em ki jing tlot jong ngi kum ka sarkar ha ki programs paper ki bangi don kam kerki mentaban petyak ladanga ngade unong pang ubatip syai bangadon HIV AIDS balai nga no ya kajing sha sumar ki gi jing hangta ti ya kaneru ngin khmi bat ngin pet daka bangay syonglang bat kita ki targeted intervention groups rani kita ki NGOs bat ki doktor bat ki nong yalam niam ki bayarap yangi menta haka sarkar ban pet ba kacing sapriang jong kani ka jo uni uknyang Jingpang HIV AIDS unum penma lani wanlam jingma haka imlang salang kani gadi ka meeting ka baar ka bangala syong bat ki officers baro kamday tang ka health department ka bapet ikani ka kam kadon ka social welfare kadon ka office jong ki DC ki paper ki don ki targeted groups hapo kitnat trikam jong ka office sarkar paper meneng ye yo ban ye syonglang ban ngan saya kenduk biang ye ki officers haka lai terik bat ngala patha aki ba ka ai ke bangile hakini ki kat khandai snem ai nadu ba ka sarkar kami kalayo ya kani ke jingma ka ba am but ki ai ki new practice ki bangin wanra ka ai ka kam ka ba khamba ka bangila banle ni dei ban ped ba ni sedang ban ya kren ya kani ka problem ka baar ka long ped ba kilat sumar andon nakamta kita ki bala syangan bat kabalay pat kalong banyada ya ki weipat bakin yo ban kem yakum kani kaknyang Jingpang kaba ladam pikir ngin sapoy hakajing kabakram am dakwa than ban shu flash ya ki numbers namar tengkhat haba pi flash ka number kandai ka story ka ba im tang shisngi rai shita yaw ki brihu kin kren mayo snow kata ka AIDS kadon hatu kata kata ha east ha west ha north ha south Meghalaya ngam kwa ban target tang ya kata kita ki numbers ki ban ayengi ka motivation ban tray nrengan ya thu ya phi ka prevalence ka long very high all India ngidei at number 6 kidon kiwe gi states lamming ki ba shakmat jongni mentangi hap bandit kni bandit pet ka kiale na ka health department hakili ki benai ki baladem nilapun kre ki officers jongi na ka health department bakin let shakum kari Thailand hakaba ki redress but ki address ya kani ka problem jong ka HIV AIDS ki good practices ki ba ka Thailand kalale bangi ngila banle ya kataru nila ya kmi ban nila ya pet but menta kala day ka stage ha ka bangin prepare ya ka campaign ka balong targeted organized and target based but nga kermen ba by the third hadid mga syong biang bat ki officers
kan don ka integration jong ki departments baro ngin hap ban kmi ban ped ba ki health providers ki societal benefit providers ki badon ha ka department of health, department of social welfare, ki volunteers jungi ki batrei saudong ha ki yeng shong jong ki breu ki village health community members ka jazz member para ngidi banya target ya kani but ni day ban pet bakini ki numbers ki long content number 1 ki bala day lupa ki victims they will have easy access to treatment ki drugs you ki bangim don balay kim don ha ka stock lada ki don ki ai kita kino ki nodal officers manta ki bangin ha ya kani kakam ki medical officers ki CHCs ki PHCs ki they ban long watchful at the same time ngim day ban sha ya ka oppression ngim day ban sha ya ka victimization ban ngim day ban sha ya ki patba bakin smutho bakala ka HIV AIDS la don ki dawai but la ban ai man siem ye ki bapa mdai ba pilayo HIV AIDS lakot air ka start science menta kala ai ngi ye kita ki dawai ki bala ban fight ye kan ka virus but ngidi ban pej makum ka sarkar ngi pendep ya ka obligation sya ka community AIDS pi kum kal commercial sex workers pi admit no probability ba katu ka jingpang kala pangrung haka snam jong ikon jo fi ngi ha bandon ka proper management of pregnancy ka don ka protocol ban yada ye ikon lada phikha ye iklung ibab im bat ka HIV AIDS ki ai ki jingerap ye ita kumno ban pej bakinum yo ka stigma na ki shakren ben ne ban ben ha ka dong ka jakasa pa jong ki kini barokhat kidon direct link ti sektor isu shisen bab pila day bala dep test habdon kajing pikir kajing monitor bat kajing pet lada phim pikir bat phim declare teng teng namar ba piklem test ti pindarung ha kanu ko hospital nakadaw jong kanu ka Jingpang ne jingdon kam itu di badan hospital ru automatically kalaban multiply kalaban triplify numbers takadaw ni don kam banya keren syapang une upnyang Jingpang ban isolate ne ban ben ye ki papang reban pen bangi contain ya kani ban ni reduce ya kini ki numbers in the next 5 years Aduh tapi yo jiken kan naman. ngimkwa ban share load ya ka data namar ba seriously what is there in numbers pipi kwa ka headline ngingim snow ba ka headline kalong important ngingi snow life is more important than headline is far more important nginwan kalat kalenti kumno ban share ya ka knowledge halor ka HIV AIDS ngaong biang yepi ngin kwa ban pentrem ye kinong song snow ngi kwa ban ya where kinong song snow bakin wan chakman bangin ya kren ya ka problem ka tuberculosis kala day lupa ko way na ki challenges cho ka state ki jongi madladang ila banom disclose than ye kita ki details jong kita kinong pang matray kiro kin ngolong confident but yes we will go forward. This government is serious and this government will protect our interest.